To menta ke snipat nga aingu yu blay bangala ban wara biangi gini ke jingkren sepi kaba ngini peteng biang ya gini ke jingi kren ha ke jingi daibat ke shiti ke jong wapsul Paul sekinang Ephesus ngan ong biang sesisian gini ke ketien balai ngekren ya ki shiti naduk lenang ke beningkong ter bat niya ya ter kedau kelong namar ngakwa bakka jukom sngot ho jengi ia ke ketien ke jong blay kamta magi shiti mengide ban shai bahai ke jingmut mengide ban sngot ho bahai ke able tho bat mengide ban pet na kanong rim ke bau niu u absupol u tho ia gini ke shiti bat bangin ra ia ka hala ke jong ke jingkwa harai bangin kongo ia ke ke badana ke ketien ke jong blay ku mga syait ong borobod dan kibri wishim shid khot bagi rak keleng bat ki penkendria ia ke jingmut ke badan nang tu syawai pat bat ki bakla hakrukom sngut ho ia ke Bible barokwe te ngan pen i fi menda ke sngi ia ke nege shiti ke jong Paul seginong Ephesus ngini puli piang ia ke lenong ke baar ndanga puli ke lenong ke baar ngan si puli tang manganum keren syu ia ke dekat ke beningkong adu ke dekat ke besipau ngini sedang man keren na dekat ke bekat wei ter de namar bangan sim na siteng le sipinum sngot ho ngan supule shwa ka ongi gumne bari pi ula pen ema babilong ki bayap de gi jingringkang bat ki pop hagi bapila juyat menno kal bakum ke rukom jong ni ke pertei kal bakum usim ke jing sinshar ke swing ke jong ke tagamen sim ken ke betrai menta hagi khon jong ke jing bam kongo apreng jong ki bamangi baro ngila ju im shisen hagi jing kwa ka do jengi daga bale ki mon jong do bat ki jong ke jing mut bat ki julong bat ngila julong nalaka tenrai ki khon ke jing bitar kum kita ki wei Arai blay baulang ubakan rai ke jing isnai namar ke jing iet ke bakrau jong u daga bula iet wa yengi wat men bangi lalang ki bayap daga jing ringkang jingi ula penemingi lambat u Chris daga jing ai lapen emi bat ula penmi yengi lambat u ba ula pen shong yengi lambat u hagi jaga benanga u Chris Jisu bau ni open i agir ta ki ban sawan ni ke taga jing kan rai ke jing ai jong u hagi jing lesbon shingi au Chris Jisu nama daga jing ai lapen MP daga jing ken ke taru om na pihi kalong ke jing ai play om daga jing le ken bau no ru unmio ban sngo sarong nama ngilong ke jing thau jong u bala pelong au Chris Jisu ye ke jing le babha ya ki bau play ulala kre lepa banginio ya yaki fi kenika shiti ke bau sul pol tho nadu kalanang ka beningkong ter lana pipuli kalong connected lani kalong kadai ka bayas no lang baro kanang bapin sngot ho iya jingmut ka bau tho apa ngi shiti tinggal pen i iya ketu ke jing shisha jong ke jing kordor habangi dan hau Chris manala keren nga ai kertangi ni ke jing hikai jong aru ke jingger khu hau Chris kamat ke jingger khu habangi dan hau Chris tik ngan pen i fi mena gesngi ba abau tho igni lenang ko baar ya ka bangala puli mentan upen i banala ka jinglong ten rai jingi hi ngi ki gentle au bai kumta ngi dei ki khon jong ka jimbitar ngi dei ki bala rem lupa henry na mar ka jing it be ka jing snai ka jong play o ayo just Chris but de ka jing ayo u de ka jing ia lapen emingi but ya ka tangi yo de ka jing de ka jing le bau no mio ben sngo sarang tin dala dep nang to u ong kumne hagar khat ke khat wei tangini puli ke ge jingmat ke jong wap so Paul habo tho ini ge khat khat wei shrom ke dei ke ba khamlong dan kam ba ni ge nang ini puli le sing ini penkut ini ge nang ba ar menta ni ge voice bat ngakwa ini puli bahai ka na ba kumta to kun mau ba menno mafi ge gentle hagado hi hangta ngan pensyai bahai fi tapi puli yang ni shiti ke jong apostol Paul seginong Ephesus pide ban sngot ho ba u apostol Paul u kwa ban pen sngot ho yangi ki gentle yangai fi ke besngap mendag sngi uang nabakumta tu kun mau ba menno mapi ki gentle hagado snap au bu kumno yangi hagajaka ka bu kumno u bu kerdani tangini puli wang ya ki balakhat ka bom o chair
dakata ya ga bal khat ga ba atshare bal thau de gikti hagado kamut ki jiu yangi ki gentle ki khat ki bom atshare bat ye ki jiu la khat ki ba atshare ba min kata snga ba u ong yangi ki gentle la bat ba ye ni ktien ni de ba la class ngi ga ba kham ong no da ko ktien la class ngi ba ngi de ki bom tip ka benang ka khandaru tong ini puliang ni ong ba min kata kamut shua jongane pilalong klem ukris lapenlong khon sos ime pinage hima Israel kamut fimdan jide eru embag Israel but kinong way na kita gi jutang ke jingkular kamat ngimdan jide na gitu ke jutang ka bo play wite jutang bat Abraham ki bamdan ke jingkerman bat ki baklam u play ga pertai fi de fi puli ba ay ga jing tho jong polang ni ubu yangi ki gentle aga jaka ka bahyar dor ba ko fin ultimate kita pediang kita wong ngilong klemo Chris ki khon sos im na ka hima Israel ki nong way na ka jutang joga jingkular ki bomdan ka jingkerman ka bas ngausen ay ngilong ni ki baklem uplay ha ka pertai fi uwanra ang ni bapin sngot ho habo ang wong kumni ngan ong biang sisin ki baklem ukris lapelong khun sa si mingi hagi ma Israel ki nong way na jutang ga jingkular ki bom dan jingkerman ki baklem blay ga pertai fi uwanra ikene ga ktin ba vindup shai ban pen i baki Israel ki dan uplay bayam bat mangi ngide ki baklem blay ngi ngai lemer ki gentle fi ni ba mani bli thang ngi klumar ngej iga ding si ngej ibrai klur ki mani lut dige ke bro ti ngakwa ba finio iyang ni ba opsul pol kurani gani upni ar dor ba yangi ki gentle balai khanang ba un pin sngot ho iga ni ktien wang henry menta ha ukris jisu tagadaw nga sa aikirteng iga ni ka jingkren ka jingker ku ha ukris jisu menta ha ukris jisu ia pi ki balalong jingai no menu lapenlong hajan hagas nam ukris fikamut aga jing di bet ki jiu ngilong laga jong mangi ki gentle laga jong aga jing di baru blairu ngidehi ki badan laga jong henry ujisu da ka jing dan how Jesus Christ yangi ki balong jingai menu lapelong ajan mdei setia daga niam daga jinglong kristan daga jinglek rong balang nung no ni balik pen baptis de kata kedai bet tang daga ni lapelong jan yangi tang daga wi ganong rim kata kedai daga snam ko jong Jesus Christ namar mau komot Jesus Christ ulong ka jing penyesuk jongi ubala pelong ka way ye ki baroar skamo ula pelong ka way ki baroar kamut kani ka ktien bat ula pen kala ni ka kendra pedeng jong ka jing penyeklat to fi de pipuri ye gani fin sesu tho ba ngi kala long kita kinong yo peteng ye ka jing kular ka jong play kum balong ki jiu ngi wan hajan ngi kala long hajan daga snam bat ujisu ulang kecing penyesuk jengi ubala pelong ka wai ye ki baro ar baru pen kelam ye ke kenro pedeng jeng kecing penyeklat ukuran ang ni bangi ngi kelalong ki Israel ki bakan jaman sim baru pen kelan no ye kita ke kenro pedeng jeng kecing penyeklat manum nyau shu ngi ki baklem blay manum nyau shu ngi ki balong ki khon sos iem banum nyau shu yangi kita ki nongway na jutang jong ka jingkular banum nyau shu yangi ki baklem jingkerman banum ong shu yangi ki baklem blay ka pertai handra ula pen kelon ni kita ka jing penya khlat ka jing penya pairing
daga jing penyesuk ke belang bau Jesus Christ mengiyok long hajan hau play ngakwa ru bapindas nguthu bahai gani ni magani kalang ke jing mensau kaba ke jing hikai kaba bakla kaba don wat aga pertai kaba le se dan pring jong fi phim jitip kaba ki khat I kata ke jing hikai ka replacement theology lani kata ke jing hikai thamai ke jing hikai ketien belai ke bethamai kabala wanra I kata ke kenja nongrim jong ke jing bujili kamat kabala bujili no ia ke jing long Israel da kabalang ngakwa bapinda syai kata wat let priang ia kata ke jing hikai namar kata ke jing hikai kan penbakla ia ke rukom senguthu ia ke Bible ngi ngimnget ngang ni ngahikai fi bawat ladau jisu ulang mau u ke jing penyesuk upenlang kawai iki bro ar ke jing pen kelam ke kendro ke jing penyeklat wali klat igene ngamut ban ong bam dan Jew show dan Israel show kalawan bet daga balang ngakwa babinum penbaklai kata ke balang ke dan nagajong ki Israel ke judge Israel ke dan nagajong kin mau ke balang ke bau play Ukraine hang ni Paul ngin sia pech dia ni kene ke city Ukraine syapang ki banget baro sitalup ku pertai ki bala yo mat ye ke jing penyam ki dan naga balang ke balang ke met ke jong Jesus Christ kat ba ki Jew ki dan nagajong ke program ke jong play ye ke bau play udan ye ke ban pen emik ye ke wexngi tikani ke jing pen kelan ye ke kenro pedeng jong ke jing pen ye khlat kade haga bakin jaman sim bahaga bakin jado ngemla ban tap ila dia bat kicu hi hang ta pi dia bin sengutu bahaga bakin jado haga ne ga bangi long mangi menta walit pin yakhle li long chigi jiu ngim dan jede e bat ki hari haga bakin jaman sim ngi long kita ki nong yo peteng i ke jingkular ka bahu Abraham leng bau Christ Jesus bat ngi dei ki badon play ngi ke pertai ngi don yo Jesus Christ man ngi don yo play ngi ke jingim to ngini puli wang kumnia tangan puli biang dekat khat sau khnang bakan kan beteng gani ke jikai namar mau ulang ke jing penyesuk jongi ubala pelang ke wai yaki baro ar bar ubala pen kelam yaki kendo pedeng ke jing penyekhlat haba ula pendu hagado jongo yagani ru ngakwa finde shai haba ula pendu hagado jongo yakata ke jing shon kabalong ke rukom ki hukum kabahakiniam ki rukom ba unio penlang ala di uwei beriu betmai gini bro ar kum tau penlang ke jingisuk bat ba un IT penyesuk yaki bro ar hakawai ke met hau play daga dingfna habulala peniap yaki jingisun deka bat ulawan bat ulayalap yaki jing penyesuk api ki bejingairu badi ke jing penyesuk agita ki bejan to hang ni ke ega bau absolut Paul ukwa ban ong fi uong gumni uong haba ula pendu haga do jong u ia kata ke jing isun kabamut apreng jong ki jiu kim tre atat ban pliang lebih pet angka bisutu ia ki jiti ki jong absolut Paul ba usita madu kata ban keren si ki jiu bakin pliang ia ki gentle ketika ba kata-kata wala lagi long Kristan kedan ketu gejing sengau kerpang bakimla bani khle but uong ini kitin uong aba ula pendu no aga do jong u ye kejing shon u pendu kum no aga do mut da kejing sha jong u da kejing yap jong u ula pendu no ye kejing shon kabalong ke rukom haki hukum kat bagi niam ke rukom bau ni opelang ila di wei briu betamai ye kini beroar kum tau pelang kejing sok bat bau ni penyesuk iki bro ar hakawai kamet au play daga dingfna habola yo ulala peniap ye gajing isun deka bat ulawan bat ulayalap ye gajing penyesuk api ki ba jingai ru bat ye gajing pesuk agi bajan fikini ki ba jingai bat ki bajan ke kren ki jiu ki dan kamajan you play kat ba mengingi jingai henry daga jing yap jo jisu umiang syu daga lenti jong gajing le jong ki hukum ini am ki rukom
Harai ula pelong ka way da ka ba ula pelong way briu butamai ye ka biro ar da ka jing penyusuk hagai haga ding pna ula peniap ye ka jing shun da ka but udah wan ye lap ye ka jing penyusuk api ka bajingai no but ye ka jing pesuk api ka bajan kapamut ngan pen i fi gani pinapulilut ye gani pensusuk ho ye ka jing mut jongka ine ya kham jingai gani kanang ba pinchai fi pin the pet bahaya gani ke jing tho ang ne pi sa sung tho ang ne bawa so pol ukwa ban tep ye gani ke jing shisha baki jiu kim la shu ban yang ha gini am ki kom jong ki begini yo jing penem baki ni ki gentle ki baklemble ye ke perthei pat yo jing penem nama balai ki pediang yo Jesus Christ ubawan ban long ke jing penyesok bat ka ding pna kadai kadak jong ke jing penyesok kading fna bi kadak jong ke jing penyesok apadeng jong ki jiu but ki gentle kading fna kadai ke jing penyesok yo brio baru blai angta fin sha ye ke jing krau jong ke jing mayan jong ke jing it jong blai but ye ke ta plan blai ke ba krau palat tang aga jing yap jong jisu upenyesok ye kini baro tengah kwa mangan penifi ke ke kubar kaba u apsopol kwa ban aing ningin se pulebyang u kwa ban peni ye kini ke jing shisha baka jing penyesok kawan be tanggambau Jesus Christ but ke jing penyesok ye ki baro ar kamot ye jiu but ye gentle day tang da ke jing mo dakata jing dakata dur jong ding fna but lada pipet bahang ni ye gani jing kren u kren ni gani jing wan yalap ye gani penyesuk ki bajingai penyesuk ki bajan wang nabada uken ni baro ar ni dan jing yo wan da way men sim chukpa kani gen kadai ga bangakwa bangan ong fi hang ni upol ula ban wan ra tang bahadu entaki jiu kim trep dia baka jing penyesuk bangin yo let show play hi kam day show deki niam deki rukom deki an deki hukum kade be tang da kane gawai baka ta kade tang da Jesus Christ ubalong ke jing penyesuk yiki barawar udo ong hang ne nabada uke ni barawar ngidan ke jing yo wan da way men sim chokpa nak daw ke jing stand jong apostol Paul gadan ka ba kham kurpang ia ka bang pinda pulilut in ke city Ephesus Broadway pinsi ia dukan no galang ko bakham jeleo ia ka bang kwa ban ia keren na ka tagukom ban pen shai fi banganum kurke fi na fi pet ang me fi yo ia ka ta jing shisha bau kwa ban peni bau jisu ulang kelenti ude ka benta pedeng jong kibaro ar mangin yo wanda women sim Shokpa. Kamot baga jing pinemi kamuan day day. Kawan bay tang lambau Jesus Christ. Pet uong yang ki gentle uong niya. Kumta ti pim lang shu ki nong way bat ki sosh nong. Henry ki paratrash nong bat ki riu khot. Bat ki be a day na ka yeng jong play. Hang taken nga sa ong ki brio barabor ye piru ki baju ngap singa sa ong barabor pim sngongo yo play bangi yo apostol Paul bo play la seger pang bon long apostol shingi ki gentle lada umdan mau kumno tarang in sngot ho ye gani nongrim namalada dan apostol Paul ngin persyang bait bani khun ban penbiang lang bat ki jiu dagi jingle jenggo hukum mawat ladangi priang jisuru ngin dang yaksaji bani penbiang hukum bat ngitip syai banginum la ban le lut ke hukum para bat ngin po ye jaka ga be hare pims ngo yo play baling ba ke jing sei jong uniu jong play yo new brio apostol Paul ba ula ban pins ngo tho yingi
uang ini kiktian bangim lang shu ki nong wei ngim dei shu ru ki sosh nong henry ki para trash nong bat ki riu khoi bat ki be dei na ye play majis ngo bura mi ta jing shai ka bawa so polwai mangi shlur man ta sngi ban ya lap you Jesus Christ mangi shlur man ta ban ang bangi yo ye jing pinim mangi shlur man ta ban ang bangi dan ngimla shu ban yang haki hukum Harangi yang hagi jing ai ki jong tra ngi yang hagi jing ai ki jong play bat bangi de shlur ban ong bangim dan da ko pagalanti ban de shibnang de shu de jing le jong hukum henry tang nang bau Jesus Christ ngi shlur ki tabalai namal ngi yo inang ni bawa so Paul ula da penshai gane bola penye suk no ikita baro aga do jong kamut de jing yap jong ban wengi ngi nek de jing le baro ban penlong ngi bangin long ki para trash nong mengilang amde shugi so ashnong bat ki paratra ashnong man pronouns na ngi giriu khoi bat ngasot nat ek ong bat ki be a day na ka yin jong play bat yu ia do menta la da pipet ba ya ka jingja ka perthai ha ka ji day bat gani ka perthai kristan nong no balai ba ka perthai kristan ha ka perthai pinapet kanang roi nang roi Iba pun kita ki gentle sudah. Ki gentle ki slur ki yawan ki yaw pediang ini. Andai la da keren bet yangi kat kum kalau kompet jang ki jiu yangi. Ki kehen bet bangi dei kita ki gentle aba ang ki gentle kamat ki dei ki kenja mau kita ki nong manipulate how. Ki balong kita ki infidel kita ki bom tanjing mut la da syukran bet. Repim sngongo you play balambau Jesus Christ deke jing yap chao deke jing mi snam ke chao deke jing sha jing ula ke ding fna upen lang ke jing penyesuk bat usai you absol pol ba un penshai kata bamangi ki gentle ngilong ki ngimdei shu ki nongwei ngidei ki paratraish nong bat ki riu khot bat ki be dei na ke ying play ngasngongo palat you play mangi yo jing shai lambau absol pol ubo play ula ayo men sim khot yo ubo un pen pau shangiru pet ang ningan pen if you wang ne balatei ye pi halor ka nong rim jeng apostol bagi nong itulpa u Jesus Christ hi udalong mau dong bakle ha u ka jing tei barok oi pakoi balapenya dai ba kanang san ye ka balong ka ying blai ka khoi au trai ha u ye firu la teilam balong ka jaga shong blai how men sim Nabi puli gani pin sesung tu pada kawai pat ka nong rim ka bakham jalio sngap ngan pen ifi wang ne balatei ye pi halor ka nong rim ki apostol bagi nong itulpa u Jesus Christ ulang u maudong u bakle kani ukuran syapang ka balang Nabi puli lot igani ukuran syapang ka balang mo kita ka ying blay ka bakhoy sngap amo ngan pen if yang ni ukuran syapang ka balang ukuran syapang ka met utrai syapang ka rukom syakri ka jing yo blay balatei ya ka rukom syakri blay ha ka nong rim jing yo apostol bat ki nong itulpa tang bau Jesus Christ ulang bet ma u ukle ka dong to ngi pet bahai ka ni ka jing mat fi idan bakli yang dan bakali yang ai kene hato ublay utay yagani ka jing shikri haga nong rim jang apostol bagi nong tulpa fi dan ki bakali hato pidan apostol ne e mapo balang jong fi ne pidan prophet ne pidan tamat ter ki evangelist ne ki pastor ne ki nong ikai syangan ong fi kepada klaim kepada kam yang ladi pada tok kerteng mengidai kita ngamben kedai kedai Henry kidan kibrio kibadan hak ketuk balang kiba function lani kiba operate yang ladi kiba blay ukun tiwi ki bagian poi syagata ka nongrim syagata ka jinglang tang bawalit kilat ya kani ka jing shisha bangi abot ya kata nong rim
Ia ka bau bleu labu. Bangimla ban kiar na gini gisantali gijing shekray. Magata gede u apostle, u prophet, u evangelist, u pastor bat u nong hikai. Fi haba u apostle Paul u hikai gani. Philippines nguto bahadu menta. Fi ngishim ia ini ijing hikai. Ngakwa venda yo ba gani. Ngishim ia gani nam taiwei ibalang. Kat bakani ke shithi uklem tho ia iwei balang. Hangani ke shithi bi Ukraine ke jingpen kelan ni ke jingpen kenro jong ke jingpen ni khlat bagi gentle ki yo balong ki nong yo petengi ke jingker khu ke jong play. They da bagi dan au Jesus Christ. Tindangi ladan apa u Jesus Christ sengap ha ngiklalong baro mangigi ba ong ki gentle ngiklalong ki paratrashnong ki riu khoi ki bede ne ke yingo play. Kabamut babaro kini ki banget ki baladan hau Jesus Christ ki penlang ia ke balang ke met ke jong Christ hangta lada pikiran ki don em ki apostle ki don em ki prophet ki don ha ke met ke jong try ki don kanong rim ki de tawan adu mentang ngidang yang ki nong rim ki jong apostle Paul ngai la ding yang kanong rim ki jong apostle Paul ngayang manra ke jing hikai ke tin ke jong play menta ia ke ke message jong ke jing ai nama ngayo ide na apostle Paul ngam kendria na kanong rim ke jong kini ki apostle ki prophet ti don pat ki bri ke berkat bagani kalau partikular tanga iwe balang fi hangta kadon ke jing pen bakla bangi haban pen mi iki priyo baki debe bandan kamat berasan terligi jing sikri kidi bandan itu balang pelong weu apostol pelong weu pastor pelong weu unong itu lupa katba ki klem don setia hakata ga office kam jelew ne ki klem don setia hakata ga office kaba ublay uda bu shisha iki hakat jaka kum kita ki brio ki badai shisha gitu ki santali ki jing shikri fitip ubrio badana ga office nte uba malu mala da fikiran ko mo apostol Paul udah ubrio bakraw ubalala ban pen kenyo igo pertai ubalala ban pen yang igi balang barok ki bubun ubalala ban ne igi te ki kam bakraw ya ki bangam don por man sepet igi wepet ki jingi kai les yeshadien ngini pet ki igi office ki jong ki apostle ki igi office ki jong prophet u evangelist u nong hikai ki ni ki jingi kai ki jingi sha ki berdan kam bagi brugen sngoto ti hangni mentang anom la ban tab haringan chipni fi wat late mut bagani ki jing ong ni balatay fi halol ka nong rim ki apostle na tulpa kamut ba haiti balang em kamut aga met ki jong try ti kami sa kabay de ki jing kali shwa bangan penkut don gi ba ong inga we bahe o apostol ne o prophet ne o pastor ne o evangelist ne unong hikai we ba khame don gi ba penlang boss yo apostol pulang alor fi haka bible about jisu jet iki kanar what lada address yo Petrus ulong yalam andre berakan argut kidi apostle bat ngakwa bangan ong fi gani jing shisha ba pindup shai habarok argut kidan kilang ka umbrella ka shatri ka ba cover ni ka balang ka covering iya ka balang barakwai kamu mdan bahe kini apostle barang ni mdeu banjirong mdeu khamna pa baro ni santali ki jishikri kilang ka shatri ka ba cover kamu shatri ke de bereng kalang dan tangwe unar na pedang watam sejrong baru tahu dia Jesus Christ la penyesno igini baro how Jesus Christ uji sulong mau dong bakli berkini baro ki santali ki jishikri ki dan ringti lang dan we bahem dan we beret baro ki function ala ka jong ka office ia ka barmanra ia ka covering ia ka balang ki banget ki badan apo ki jing shikri ki baper tengah kwa mentag sni mangan ong fi ngane de shai ba
uang hau ke jing tay barok wei pakawei bala penyadai kanang san ni ka balang ka ying blai ka bakhoi autrai hau ya firu la tay la malang ka ying shong blai hau man sim tingin senang ikren shu ka ni na mangam yo porsho ngangit galapan syai fikat tuan ni but ngangit kan yarap fin ngot ho igi jing shisha jong ka ketien ka job blai kutrai ngedengit apply Many sniper ni rap igini gibriga basngap daw man simako. Man pensyai kam janai bani gini bang keren. Na magadon kamangin sngot ho igini gi ege. Ngai lut shame ga buram. Haga kerteng ga jong chisu ni duai. Amen. To blame kur khui fi ko bleshipon.